Ngan ïathuh ïa phi. Ki shatei ki shnong ki don ki jait shnong kumba 10, 20 ki shnong. Ki ong lada ki wan une u MLA mynta, ngin shu ong beit u dei u director jong ka film Pynngop. Namar balei shisien san snem wan Pynngop. Ta ka daw shatei ki longkmie ki ong lano wan tu actor Pynngop, director jong ka film Pynngop. Te ta ka daw phi ruh na ïa ngop. Ïoh phi ngop shi ngop te kam long. Ngi rangbah shnong ngim ngop shuh. Ma phi ruh paidbah kane ka thaiñ wat nym ïa ngop shuh. Bad kawei ka dei khadduh ba ngan kren ïa phi ka long ba ki paidbah sha kata ka thaiñ jong i lada wan u MLA ban wan ban kren meeting ba ong pule shuwa ïa kaei phi la leh san snem. Hangta ngi sa shah ïa phi ba phin wan kren meeting hapoh shnong. Bad ngi ruh ïa kata ngi tu phi la ïa rai ruh pat da ki rangbah shnong ki paidbah. Shuwa ba un kren lada u khot ka jingïalang ngi ki rangbah shnong ngi ong pule shuwa kaei ba phi la leh ha shnong san snem. Pyni kaei ka nongrim ba phi la leh san snem. Lada phim pat lah ban pyni bad nga ngeit skhem ruh tang ka ïa kata thaw la phet. Namar ym don MLA scheme ym don ei te ka mat ki shnong. Te tang kane ka ktien nga kitbok kyrbiang phi phin don ka met kaba koit kaba khiah.